Kane ka dei ka Batesi TV. Ki bor pynïaid jong ka Marvelins Inn Guest House ba kynthup ïa u Bah Nathaniel Rymmai, uba dei u trai jong kane ka guest house, ryngkat u manager u Bah Edmund Paul Kharir, ki la wan shakhmat ban pynshai ïa ka jinglong trai ïa ka Marvelins Inn. Haba kren ha ki nongpathai khubor hynne ka sngi, ka 10 tarik u Kyllalyngkot, u Bah Nathaniel Rymmai, uba dei ruh u khun jong u Myntri Sorkar ba khmih ïa ka tnat ki kam pohïing ka jylla, u Bah HDR Lyngdoh, u la pynpaw ba u dei ma u ba dei peit ïa ka Marvelins Inn bad ym dei u kpa jong u. Nalor kane u la pynpaw ruh ba ka bor pynïaid hi kam don jingtip halor ka khynnah kaba kynnoh ba ka la shah thombor ha kane ka guest house ha ka miet 15 tarik u Nohprah jong u snem 2016 ba la leh. Kumta na ka liang jong ki bor pynïaid kane ka guest house ki la aiti sha ki pulit ban pynlong ka jingtohkit kaba bniah, kumjuh ruh ïa u waiter kane ka guest house uba ki pulit ki la kem ban tohkit. Na ka liang u manager pat jong kane ka guest house, u Bah Edmund Paul Kharir, u la pynpaw ka jinglyngngoh ba kane ka khynnah kam ithuh ïa ki bor pynïaid ka Marvelins Inn. Wat haba ka la kam ba ka la wan arsien ha kane ka guest house bad ka la kam ba ka ithuh tang ïa u barman uba dei u waiter. Ki police, kata te ki police ki tip ïa kata. Nangta katu ka victim ka la ai jingshai phi. Kita ki accused ki la ai jingshai phi kata. Ha nga te ngam lah. Na nga te lada u accused, lada ka victim ka ong, oh ma nga, wei la arrest me. Ngam salia ïa kata. Shisha nga kyrkhu ïa ni Press Club ni, ha khmat phi para khoi. Lada ka accused, lada victim ong, oh dei une ba ïalam. To. Phi tip ngi sngewsih palat ïa kane ka jingjia, phi tip. Da to, lada ngi involve, naduh mynno ngi la buh pre-bailable warrant ïa la jong. Phi ngeit ïa, baroh khoit ki paralok ki ong ïa nga. Balei mem buh, balei ngan buh, haba nga khlem involve te kane ka case. Lada nga involve ngan buh te. Ngan involve, do you think I'll do that? She'll do that? He'll do that? I sa kat u Home Minister in leh mynta ka kam. Ka long kaei kaei kaba sngewsih lada ki paidbah kin sngewthuh bakla te. Ka long kaei kaei kaba sngewsih tang. Mynta lada shu pynsuk, wat i Kong Agnes i wan. Nga cooperate bad i, bad ki police, nga cooperate, baroh khoit. Ngi ïaid na Madanrting, ngi ïaid sha Sadar Police Station, ngi ïaid sha Laban Police Station, kat shaba ki leit, ngi wan beit. Mynta kumba shu kren, ym dei ba nga ïoh. Mynta lada ngi peit ha ki, sha kiwei ki jylla, un phone u Home Minister, balei phi pyndik than ïa ki briew jong ngi, la kut em ka case. Hynrei wat na ka liang ngi sa ruh i ong i ai, ha wat haduh press release ba ki pulit kin tih bniah ïa kane ba kin lap haduh ban shem. Haduh ban shem ïa ki. Ta dang mih, dang mih, dang mih ki. Peit mynta dang mih, dang mih, dang mih, dang mih. Mynta ka dang ai na tu shipang shitu katba ngi peit ïa ki hapoh newspaper. Kane ka dei ka Batesi TV.